Katu kan ipor hadim lami ke huri hura hapadeng ki persya adhar bat ki bor pulin nomor ke jingtemu ban lektur se sekretariat ban bu ik dorkhas kamat menteri rangba ke jela u konrad ke sangma keladon ke jingi kran hapadeng ki nongelam ke awaken India movement bat ki bor pe district hapa ki lapoi sekrai ban ailad ki nongelam ke movement balik bu ik dorkhas kat kum ke jingkwa jungki handrai nomor ke jingbom don menteri rangba ke jela ki nongelam ke movement ki IT no ke dorkhas ha ke deputy commissioner ke East Khasi Hills district ke kong RM Kurba IAS ha bakran shikila pathai khubor ba banshai marbanyang chairman ke movement ulong ke jingpen bor sarkar ki pajba ban le ke adhar card kalong persya ke hok long brio man brio bat bon ki pajba khamtam ki bawan ki than nong kondong ki do ki babon ki chingmentoy tang namar ba kimtre ban le ke adhar nalor kata ulong bakat kum ka rai ke Supreme Court ha ki khniat stem bladap ka pen ibe ka than chite lamingi la aila di ki pajba bikin chit la ki tre nam tre ban le adhar ba chingle sarkar kalong persya ka hok long brio man brio anda mentak sengi ngila persang bani kendo ya chief minister jam ka jala jumi kontrak sangma ndai don coba jo jala tingi chumi ala bani kendo ngila persang ro bani yok bani kren bani chief secretary jom jala ro ngi chumi yok bani lat bani kendo tingi la yok bani kren no bani deputy commissioner i Madam Kurma dan lang ni for East Khasi district ai ke bangi la pa hero kalong the main issue ni ke bangi kren ni ke por kalong ba wat penbor ki pa ba bagin le yo ai bikin jadi ki kaman mai hilayo hi bani kren bat iro namar bon ki pa ba kum bangi la i ya jingkren jong minister in charge aku di bagini ki jelas pon kendong ke ter bu kila sngu diau hi mong no ba ka sarkar kan pendu no corruption amde tu corruption di pajba mentak keleng sodong ki syak pendu ado ka kuliah ke putih ki syak pendu ado ki scholarship ki syak pendu nangta nalo corruption ke syak pendu ro halo ki health service kemono kum ki insurance kini kita idon ro ki all age pension ki bagi syak pendu ta kita ki bai bam temen bono kum ki pajba badon ro ki pajba ki bala tre ke kam sarkar ndai mentak tanah kada bom ter adhar ro ki syak harisai bat ke ai kalong ba anda shika government lembagi official authorities ki parisai ni ki pajba la kalong ki betul ki badan ko ki kumjuk kita badan ko ki asha dan wandiro ki parisai namar boleh tangki casual workers ki asha ki agawan di ki kempa da jing thok la sarkar ke ai ke baja kalong chu ong betang da kitin chu ong betang da registration tur pimdan adhar risai ki kata ka jumun ki sa ka umdum em kum ke jela mentara ni kren kum ke jela ka jungi mentara kum ono ka jingwan le yu adhar kalong no kum boy ni benta kalong ban proof of identity on how to be an Indian citizens. Ani berpercaya kung tahu nong India berpura. Anda ingat tu direct mentang lah penpau ini kalian jungi lah penpau Egypt commissioner. Kani baru kau wan penen kami adhar bau nong tang utau artificial intelligence. Artificial intelligence mentang ila iya ka mobile lu dalam AI besi om. Artificial intelligence mentang ringi wat keleng saudong tatang dak AI mentang AI apps ngila upload keleng saudong mentang. Kaya kebanjian ada adhar saya ru unong utau artificial intelligence. Nak kata iwei ko minong somsnong pok jela Meghalaya pok kari India bro ko imta la upload keleng saudong ada wat tang utau artificial intelligence lembau adhar. Khat RDG tu adhar udan mentang. Masuk pelak berwat iki beriau profile keleng saudong. Dia mentang kawai kalong bangin ada keren tu hai deputy commissioner kalong ba kani kami pendom ke bangil apa ngi buram ro ke ke banda kaliang jong ka Supreme Court badam buram pelade brai hak itu ki kindiat senam ki beradab no manong ba ke Jammu Kashmir Meghalaya berka Assam ki khamlong fair kindiat exemption kre bendon nam takini ki liable ki state nama bele pemong no khamtam la ngi kiran hi tangi ke jelal jong mentang ngi diru bijak ndriu garim kum bijak ndriu barit pai ngi em ko ka riulum pong no ke bangi haban su tu sai menta bon kita ki nomi khmat ki bawan appeal for election ki pajba tujit yang bang long syakri jongki nga ya kari ba kajai bendeu ki om re ayu ki jadi jai bendeu pat menta anda bangi ki pajba bun sin ki jaumat menta tanah kada bom yo ya ka benefits na for government tanah da bun adhar ndai om dan uwei ru ban kren nam takani ka hok ju ki pajba bon ki pajba ki em menta halo ka hok ba jin sisa kai ber khoi ru ka pajba ki jet la ki pendan kam ni ki pendan kam yu adhar ro ki jet namar boleh ki em halo ka recent char pajba ka relight loy ladang ikran hakin pareng mentang rek pajba ki haban em halo ka democratic country demokrasi ke bangi em mentang ndai kai bo fight mentang isu thup man bagi pajba ki syak penlong perman party crazy lembagi politician kita ki politician ki bathaw kita ki party crazy lai poja ki penbi yu pajba ndai pajba mentang andal ade party election mentang mat hajing e adu yam pajdo no nama belai ya ka mon balai do jong ubrio
la syak pentut nak ke sarkar nama belai ke sarkar ke penduduk nau sedang kam tam bangi pai kum kita ki kena school ki balik school kum kita ki LP school dan ki UP school mentah bagi di banyo yang tak midday meal school ro ki supek kai kita ki bayok bam nama ki bayok bam ki badan adha ki bom yok bam ki kena school ki bom dan adha dah bakat do kai benja tinggal ada kerana deputy commissioner bagi deputy commissioner ada orang pai ro ya kena memorandum sya chief minister jam jela berkai ke bangi nak pang ni ba ai bagi pai ba sa sin pat kin yo ya kan nong ka joki sa sin pat pai ba ki di ban yo ya ka benefits ka joki om dei tan ka daw ban ong ba ki don ne kim dan adhar ne kata ngim khang ni kata berkhot ngim dei ro mangi ban ong ban khang persa ya kata ngi burom mi ke berkhot ya basim ya rai do sarkar ndai bun sin mentang ikran ni ka hok jeng pai ba kalong ba wat ong bagi pai ba ki bom tan adhar kin du lot ki jing mentoi ka joki berkhot ta ka dei ke berkhot ka bangi sa ko umdum mentah ndai ngi kerpat ya ka sarkar jela bahkan wen lut ikini ke berkhot ai bagi pai ba ki ba em halo ka reason char pai ba ka ri ka balai loi ka mon ka lai loi jong pai ba ai bakin jit hi dala di om dei pat ba ka benefits jong ki pai ba an penduduk da ka sarkar bar ka sarkar ka di banwan rakyat ka awareness campaign shaman la kisnong kamtan spok ki than nong ka nong beper kata ka dei wi ka beta bangsan namar bangi kem yeng banong tangkup ki pai ba ka super khat na ka benefits ndai ngi yen ro kum ki pai ba accordingly ka kum ka fundamental rights of Indian constitution dila da ka sarkar ka batha lo ki pai ba bar khoi mo ki pai ba kem desu banong ki nongjet kem desu banong kita ki voters namar belai ka sarkar ka hapan buram nikong shwa ya ka Indian constitution la ngi pai na do ka article ka bakhat ar do ka article ka balai ko ar la de ong pa fundamental rights of the citizens of India is the right to life and personal liberty is the right on how to become as an Indian citizen namar belai ni em kum ki nong song snong ke ba em halor ka reason char pai ba kari ke balai loi ada ngi kiran lilai kum ong ka article ka bakhat khandai ada ong pa freedom of speech and expression ngi don ye ka hak mangin pon pau ye ka no ka jing e ada ngi kiran chu halo ka fundamental rights ada ngi kiran halo ka right to against exploitation ada hak tin khasi ngi ong ba bangin yang persa halo ka jing sha leben te ka ni ka rin pa jing sha leben kajing sa leben jeng ipat bagi babun ikam ong bang yang hang ni namar balai ikam yang nam tak jeng mentoi jong no jonoro yang nam tak jeng mentoi jong upat ba halor ka hok jong upat ba namar balai ngi len la dero ku upat ba obolong unong jit la kalong ki MP ki MLA le ki MDC ro de upat ba ob pha ek sarkar namar ka sarkar ka jong upat ba ya upat ba ban na ka ta jong upat ba Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya